Haka jingsha penjular kawa tengar kabala keladur menta namar ke jingsha te siap te mau na ke jingdan ke projek Surak Shalong Sadauki kabala pentre da ke company National Highways Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL haka arpu artre nailar araja arpusan ke Green Tech Foundation GTF kala lej ban bu da ke jingtho hakamat u Deputy General Manager ke NHIDCL hapo ke office tre kam jong u kabadan halang kerding. Habakran sikilat pathai kubor uba HPN nonglang u chairman ula banjur baka foundation kam don ka jing persya ya kanu ka kampen roy ndrei haba pentrei pat omdei ban kata ya ka mei maryang ha kanu kaliang narol kata ula ongru bole yo jing tip bayaka kam ban the ya mau bat siap ha ka jaka la IT shaki brio gi badai ki trairi kumta na kaliang jong u ula maham bakim dei ban sim kabu bat ban penlong ya kawa kum ka jaka the mau the siap ngim sim lai kendu na menta ka kam trai surok Nia kendu baik nama tak kam thek kendau kam thek mau ha kini ki jing trai surok ki bumdei shu ki let's say ki basu thek mulumala ki de jing thek kula dusmun ke kajing kendu kajongi kolong ba ngasukwa ru kene thu epi kawai kadai ka sin ka beningkong ba hadin bangila ya race lang nadu ki media ru la pressure na kaliang jong foundation ru mila ya simkhya kubide bat kani na kaliang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kala penmi senan ka tuka direction hakabede bat kajing thek kendau ka ba surkai hang te apo wa tengar hang te apo melim ka direction ka sai ke ai ka baki ki ong kalong ban deban immediately ban remove ya ka tuka kendau ka bala thek hang tu bat kabar kalong ba ngiyo jing tip wur ba kadon kajing ai hakisikan parti negi third party ya kini ki kam ban kit ya ukhendau ya kini ki mau na ki tu jing te surak ban sim kontrak ya tu badai ban the shawai hendrei ngai ba kadai ka jing sim kabu ngam tip kat kum ka jing ya ong hni yang tai ba ki le sei ki la bandai ki jongi ru ki bayo ya kini ki kam sub kontrak te khubor ka basai wat penlong ya ki wa kum ki jaka the mau ki jaka the siap kamar na kaliang jong Green Tech Foundation hi nginum ailat ngila dap keren ka basai ha katuka print bat ki electronics media gini ki tayo beladap ba tadi semua noru man ngakwa ban biang ba ngim semla ya keren ya kata kajing khang persya ya ki development ngim semla mi ban persya ya kata karoi kapar ngim keren ya kata kam dei da koi topik ki pajba le se kaladon ki suku baklaru henrei ngingi keren baik ya kata kajing penlong ya kiwa kum ki jaka the mau ki jaka the khendau ki ba ngi hapan perkat ya ki ni kiwa ki jungi khamtam ki kawa tengar ka ba ai ya ka umbam umdi ka ba ai ya ka rap riang bat kate kawa ka toisno mau plang baro koi ka sor silong kayo di umbam nai no mau plang tikadi halor jong kataru bangi sa sim ya kanai kum koi kamat ka ba kongsan ipajba ki de besung tho banagaling jong Green Tech Foundation ngim sim la tare isu kulmar habang ngikren based on the research fact and figures ngim sim la keren ngim sim la tare kulmar de sakawai ngai shukwa ban ong nang ni sakmat kanai ka de jing maham bat habang iong nagaling jong Green Tech Foundation ke jing maham ken mau bu phulam unabha ba phimdei dalaileiru ban sim ba kiwa kindai ki jaka the khendau ki basok tang namar ba phinlait ya kata ke expenditure ban duna ya ka jinglot ke jingsat kata kadi ban sai lada kini kiskan party ki third party ki baka NHIDCL kaju ai sub kontrak ru kila bandai ki trairi tremulu kila bandai ki breu ki jongiru kan ke jing maham nom ta jongki lada ngilap nang ni sakmat nginnom ailat ngilak keren ru kini kisni beladap bangim jukwa ban yayaj da kita ki PAL ke namar ngi suthu kadi kam namanta ka roi ka par ka development la dengi poi sata sakut ki jing trai sakut ki jing ta mano bandu nong ngedu nong lang te kadi halor jong kata kan ngrim ba phimdei ban suthu bakla ngingim semla mi ban persya ya ke development ya snai ki surok ngedon kam beling medon kam ka roi ka par klam surok ngin kiu nginya roi pare sai te henrei tang ka wei ka sulong no ba ki jing trai surok Meghalaya menta i la sule da kalenti kabak idon jengkerman ya kalawai kamdon kata ka sustainable approach jadi halor jong kata ka nongrem dengi nagaling foundation
ni syukwa ban ong sai chisen token mau bak order kami tat hadin bangi ngila race ya kani isu jong ko tengah ni ai kulai sulong mil ru bla push kat de kani ko order nganong epi ngin pentri kam habaro ngila pha ka jing tho manta kam dei tang hakini ngila address sauni hoi himrai ngila ai kopi ru shabaro ki deputy commissioner not just for an information and necessary action ngila ai ru ke jing tho shapo ki district council nadu ka JHADC ka GHADC bat ka KHADC pej bha habapi issue clearance Hindi bandon ka jing yakmi, hindi bandon ka jing yapaj, hindi bandon ka taka proper consultation ka babyang. Anay shu ya ai clearance rumah tetang kata. Hatu pi la clean em yu hatu ito kundo bau the ang tu la kilakhat ne. Kin sakat nomor ngi lada pipaj bah ko oda jong katu ka Meghalaya State Pollution Control Board ngi sai ko pilang ya piro. Lada pipaj bah ang tu kila thok syai. Kila bu lai teli ki point. Kila don ki standard procedure sang tu Nrei kawai na kita kalong ba kadibandon ka immediate removal ya katu ka kendau bat katu ka mau ka ba kithe bat khang lenti ban penjabo itu kawa ka bamut ki haban remove lada kim remove hila sotho ngir idan bat ko daru kala mi in public domain Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya